Ka U Blei yapi baro na ka Good News TV ha ka kyrteng ka jong nong penim jong U Khrist. Yai U Blei yapi baro ki ba juplet ya ka ni ka program ka jongi. Yai U Blei yapi ki ba ju kershan lem yangi lima ki jingdwai ka jong pi. But yai U Blei ru ba dei ka jingdwai ka jong pi ka ba ai bor yangi but ka ba kershan bor yangi bangila ban ya shaprang ha ka jing shakri ka jong U Blei but kam tam e ha ka ban pen bena ha ka ban pen sngau ya ka ni ka khubor na Ka Ktien ka jong Blei nang yai kan mau but nang yai kershan lem yangi lima ki jingdwai ki jong pi. Nakaliang jong Good News TV ni nay kan mau ya piru hau Blei lima ki jingdwai ladon shibon ki ba la phone shi ki counselor ki jongi ki ba la yo ya ka jingdwai ki ba la yo ya ka jingislok ban nganget ru ba la fi pet ya ka ni ka program ba la ka don ka no ko ka ba Blei Ukran ya pi but pi don kam ya ka jingislok pi don kam ya ka jingdwai pila ban phone ya ka ni ka number phone ki bangi ai ha ka ni ka screen ya ki counselor jong ka jingisengente KGP sinot sepni ki ba ka counseling center jo ki garan hang ni harat samtia pila ban phone ki pila ban syembat ki kloi bin selok na kamenta jong pi bat ki kloi ru ban ai bat ban ye dwai ringkat bat pi ha ka no go jing syem ha ka no go jing kendo ka ba pi mat bat pi kendo barashwa bangin ya ling ba ya ka ni ski tungi ni puson lyngkot na ka ni Ka Ktien ka jong Blei bat ka benta na Ka Ktien ka jong Blei ya ka bangala shim kum ka nongrim jong ka jingislok lani ka nongrim jong ini jingpuson ni balingkot ka long ya ka bangila ban shem na ka shiti ka baningkong u Petros ka lenong ka ba ar bat ka khot ka ba khatwei iwei Petros ar khatwei ki Ktien ki ba ongkum ni ku hep ba i nga kerpat ya pi kum kinong wan ha bat ki pilgrim ban kynja no na kita ki jingkwa brai ba kynja do ki ba yalet pa ya ka mynsiem habang perkhat ye ki jingpen shai but abang perkhat ye ki jingele ki ba wan ha ka jingim ka jongi ki priu ki ba bun hi ki wan na ki ar benta ka wei ka dei ka jingpen shai ka ba wan na po jongi hi kum ka jinglong ka ba hangamei ka jing sarong ka jing pihun bat kiwei bat ki don ru ki jing ben shai ki bon na bar kum ki jing kwa brai jong ka perthei bat kiwei u Dr. E Stanley Jones hakawei na ki jing kren ki jong u hakawei ka kenhon jong ki samla ula batai shapang ka ni Ka Ktien yaladi lani Ka Ktien ladi ka self kabadon hau brio but kumno bakani kaladi lani kata ka self kawan ra ya shibon ki ha ka jingim ka jong brio kawan ra ya ka jing sngohok kata ka self righteous kawan ra ya ka jing pihun ka jealousy kawan ra ya ka jing sarong ka pride kawan ra ya ka jing tharai snew suspicious but kawan ra ru wat ya ka jing kren ben ka jongi ka bangi kren ben ya kiwei but ya kiwei di ki bakani ka maladi kawan ra but Dr. E Stanley Jones hakata ka jing kren jong u bar ki samla u kren shapang ka self shapang ka maladi but kumno baki brio ki badon ya ka mynsiem ka hangamei kawan ra aki ya ka jing sarong kawan ra aki ya ka jing pihun kawan ra aki ya ka jing snowhawk but kum ter but wong shushu ya kini ki Ktien wong kani ka bangi kun but kani ka maladi wong ka long kum ka civil war lani ka long kum ka thma po yeng ka bangi hap pan ya kun mangi yaladi but wong shushu ya kini ki Ktien Henry lada uta ubriu ubadon hapdeng jong kata ka civil war ka thma po yeng
Ubriu ubameng. Ubriu ubasarong. U IT ala ka jong ka jingim siya U Jisu. Unyo ya ka jingsuk. Unyo ya ka jingkimen. Bat unyo ru ya ka jingjong. Hadin balakut kata ka program. Karon ka way kasamla kentay. Kabalalek pan ya kendo yaw Stanley Jones. Bat kalong hau ya kini Ka Ktien. Maap yang akan bo kumba kalong. Bat ngan bo kumba kalong. Kaong ya kini Ka Ktien. Kaong sir. If that person you refer to is like a civil war, then I am a world war. My problem are worldly pleasures, sex, and sensual things. Kaong sep la ni sa kaong. La rau tau brio uba pi ong ba ulong kum gatma po yeng. Namaru hap banyale ya gari ke maladi, hap banyale ke jing sarong, hap banyale ke jing pihoy, hap banyale ke taga jing sngewbha. Larak utau brio hap banyale ya ke maladi ya kalong kum ke civil war. Kaong ke jonga kadi ke thma, lani kadi ke thma ba kadi ke world war. Namar kaong ba ki jingele jonga, kidai ki jingyale ka bangayale ya ke jing kwa brai. Ki bangayale ya ke jing kwa brai jonga di ke perthai. Ki bangayale ya ke jing kwa brai jonga di ke do. Haga jing berkat jonga. Ya ke ei kaba kani ke samla ke kren. Ka don ke jing shisha haga jing kren ke jong kani ke brio. Namar ba om day bangi mak tang ya ke civil war haga jingim jongi. Mdei tang bangi mak ya ke takhtma ka banaladi ka bangi abalele ya ke maladi. Kum ki banget. Ni mat ru ya kathma ba ya ka world war naman ya ban ya le ikijing kwa brai jo ka perthai nya ban ya le ikijing kwa brai jo ka di ka perthai nya ban ya le ikijing ban shoi jo ka di ka perthai mdei tang ya ki ki ba mi na ka maladi nya ban ya le wa di ki thma ki balong shabar na ka jingim ka jongi don shibun ki thma ki balong kum ka world war la ni ka thma ba ha ka bang ya ban ya le ya ki jing pen shoi jong ki jing kwa brai jong gani ka do bat jong gani ka perthai Henry hakan no kanu ka jingele hakan no kanu ka jingele ong Paul nang ni hakan ka shiti shaki ka baningkong ong Petros ka babong haga shiti ka baningkong Petros ar khatway wong ngin kin ria no ne ki jing kwa brai ba kynja do ki ba yele ya ka mynsiem kataga ni ka U Blei kwa yang nga badengi bangin ya le persha ya ki jing kwa brai jong ni ka do ki ba ya le ya ka mynsiem ka jing ngap ni le persha hakan ka thma ka bang ya kendo kala ban nongum ka civil war kala ban nongum ka world war ka bang ya ban ya kendo ngap ban ya le thma Henry kan mau bahakan nu ka thma ka bang ngi le nginum la ban job da ka bor ka jongi ngidon kami ke bor ke jong U Blei. Pat kum ta ngidon kaman IT yari show U Blei. U Blei uba ong kum ni haga kitab Deuteronomy kal nong kaman lai ke khot ka ba arfuar. Deuteronomy lai arfuar. U Blei wong wat num shepting na ba nga U Blei nga nile thma na ka benta jong me. Utau de U Blei jong i ubangi shakri. Uba kloy ban yele na ka benta jong i. Na ka daw compare ka thma ka ba kumno ngini ban yele haga jingim ka jong i. Kalau belum ketma po yeng ka bang yap lele ke maladi kalau belum ketma kum ketma ba ka bang yap lele ke jing pensai ke krangau ke jong syaitan Henry kan mau U Blei wong ngan yele tma na ka benta jong pi ki para banget bayi habangi ngin yat lingba ya ga sngi ka don kam yang ngabat yang ngi bangin IT ya kata ke jingele ngin IT ya kata ke thmang ka bang yapan yele IT show Blei namar ba U Blei u yele na ka benta jongi to blin kur khu yangi lingba ini jingpuson ba lyngkot hagen ka por ai ka no ka bor yanga ka no ka bor ya phi bangila ban ya lingba hagen ka sngi ha pregi thma ki ba bon ben balu Blei wong ngani le thma la ka benta jong pi angin bret ya kata ka jingele jongi show Blei bat ngin shania tang hu hadu ka bakut ka jingim jongi ngine pendam ha ka jing dwai au Blei bok pa jongi ubahap neng utrai jogi met utrai jogi mynsiem ki jongi U Blei ubalong nong penim bat ulong siuk spa jongi you want na ga step jongi ga sngi ban ai ngo yemi
ya ga jing darin kat ga jomi ko kendrat be lempat ngi snow thu ablei ba ga jingim jongi kom ki kristan ngi kendo ya ga thma kat shabangi pai bat kat shabangi ngilet ringi aingo ya me bahap deng jong kita gitma ngi don ya me u blei boong wat shap tieng nganya le thma nakabenta jong pi ngi bread ya ga jingele agik sang ti ga jom etrai bat ngi ngekru bangin yo iga jing job namar bat mi ngilong kam kraw banyong dong job shimingi lima ga ski shim ko tribe e iga to barok ga pet ga program jongi bakin yo ban mat iga jing ku ga jomi kan mau ya ga good news tv ha ga jing shakri ga jong ka yemi bag e ga bangin le gin pendep kalong dah pok ga jing alam ga jomi ga jingo ka puram ngi ai tang shami u blei u sngau u ngap u jubab iga jing duai jongi na begini ka pal ka kyrteng ka jom utrai bat unong penim jom U Jisu Khrist bulong jo benem ta si arta ma ki bam ju ko tru amen tublen kur khu yangi lengma ka ni jingpuson na ka ni Ka Ktien ka jong blei na ka benda ka buram jong amen